narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka priu nyota Katkumbi khubar balai olum uba robeltias supo sanpo sans nem karta uba khot sinru kum maber uba shong basa ha shnong tlu jong ka ilaka sutnga jong ka East Giant Hills district ula ja no na dokan nyau tarik jong niu benai February ar ja pun riu katkum bala pentip daki bahiyeng hasen ula mi na la yeng ha ka step jong ka nyau tarik ha ka por kum ba prashiteng men step daga ba phongro e ka jacket rong suin beneng kapatlun rong yong ki juti rong yong bat ka saptipo rong jengem shushu la pentip ru bau maber udai ubadan ka jingduna haka bor perkhat perdan jong u kibayo i lani kiba shem yo u ya kani ka jingja jong u kila ban phone lem hakini ki number harum kumta khandai nyau not san san not khandai lani pra nyau lai wei pra ar sao pra sao sao kublai shibon